Naka office jong gaji sengken thay balang ublay Meghalaya bat Assam ka ay kublay annual Women Sunday ya pi baro ki para banget hapo jong ka assembly hi baro ka way kerpang ya ki long kemi ki khon samla kan thay ki ba barabor ba pijia trailang bat ka jia sengken thay ban penyat chaprang ya ka kam ka jong ublay ka jia sengken thay ka ay kublay kerpang ya pi namar ka jingya trailang ka jong pi ban rakhe ya kane ka annual Women Sunday man la usnem na ka way ka Porsche ka way pat bat niyo i baka kam ka jong ublay kayat chaprang bat kani ka jingya trailang ka jong pi ka ay man sim yangi banginang la ban penyat chaprang ya ka kam ka jong ublay Shwa bangan yo ban keren lamprang kendiat ya ka tim ka badai menta usnem ngakwa ban ay kublay sa sisin pat ya ki para banget baro ki baju ay syakakam ka jong ublay lang ba jong ka jiseng kan thay ki don ki project kumba piatip ba ka don ka project ka Life and Hope Children's Home ka badon ha damli sajsning ya ka baha kane ka jaka lari ya ki khon kan thay ki ba bom don kimi don ka pasyo ki baduk ki ba jenjar bat kani ka kam ka jong ublay ka ya chaprang day namal ka jing ay ka jong pi ka jing la ka jong pi ban ay siya ka kam ka jong ublay bat kam tam ka jing duway ka jong pi ka ba pi juya duway karpang ya kani ka project jong ka jia seng kan thay nang yay kan mau ha ki jing duway ya ka ba pin nang yo ban yay duway na ka banta jong kini ki khun ki badon ha kani ka children's home bakin yo ban ka bat kam tam ka man sim namar ba kani ka project jong ka jiseng kan thay ka jing tare ka jong ka long kam tam ya ka jing ka ba kan jam man sim kom juro kan mau kerpang ha ki jing duai na ka benta ki nong tare ha kani ka children's home ki staff ki bala IT met bat man sim ban tare ya ka kam ka jong ublay ha kani ka jaka ba ublay unang yo ban kerku ya ki ha ka met bat kum juro ha ka man sim ngan yo ban poino asya kani ka benta bangan yo ban keren lamprang kendiat ya ka tim ka ba ka jiseng kan thay ka bu ha uni usnem ba menta ya ka ba hooj wadlada ki ladon ki jing tho ki bala tho da ki syakri ki jong uterai ki bala penmi ha ka mana ya ka badai menta usnem ki isu jong ubenai April bad ubenai June menta tehen rengan syukaran tang kandiat lang ba jong kani ka channel bat ngada kerpat ya pi ki para banget bas ngo ba ban thiet ikini ki mana bat kum juro banda pule ya ki jing tho ki ba ki syakri ki jong utrai ki la penlut buj bat bor ki la IT lut ya ka ban tho ya ki artikel sa kini ki mana bat nganget baleng ba jong kani ka jing pule ka jong pi kan yarap ya ka jing ka bakan jam man sim bat kham tam ya ka bakan nangra ya ka jing syakri ka barhem ha ka jing ka jongi lang baro ngan poino asya ka benta bangan yo ban keren lamprang ya ka tim ka balabu da ka jiseng kan thay ha ka ni ka snem ka bamenta ka tim jong ka Women Sunday ha ka ni ka snem ka bamenta ka day chapang ka jing yaisha ka jingyay siya ka bala pensyong nong rim na kaktin ka jong blay na ka shiti ka jong upol siya kinong Ephesus ka lanong ka basaw ka dekot ka baar bat ki sop tim ki bala bu ha kandi ka snem ka bamenta ki day ka jingyay siya ha ka ying ka sem bat kum juru ka jingyay siya ha ka jing tere ya ka kam ka jong ublay ka tim siya pang ka jingyay siya kajingnya sya kadai kadak kabapen ya uso jong mensim jong ublay ubadon ha kajing ka jongi kata kadai kajing sya bat habangi don ya kani kajing sya kadon ru kador haka kador jong kajing sya kawan ra shibun kijing kerku kabanta kabaningkong kalong kawan ra ya kata kajing sengau hun
bat kajing sengau hon ha kajing em kajongi bat kajing kermen ha pedeng kijing kijing tenju ki bangi ya kendo ka aya kajing sengau hon namar ba ngitip ba ublei ujisu udon ha senda jongi bat ka ai ro kata kajing kermen bangin lat na kita kijing namar ba ublei uyarap yangi ublei unyale na kabanta jongi kata kadai kajing yaisha bat nang ta kajing yaisha kaya rap ro yangi bangin la ban control ya ki emotions ki jongi ya ki jing sengau hi jongi ya ka feelings ka jongi bakumno bangin nom sengau kerke lani bangin nom sengau marwai bat kum ta ter kata kadai ka jing yaisha nang ta ka benta ka balai pat kaya rap yangi bangin yo ban pediang shibun ki jing kerku kani kadai kata ka jing yaisha ka badon kam na ka benta jongi kum ki khun ki jong ublei bangin don ya kani ka jing yaisha ka sap thim ka baning kong ka ba ka jing seng kan thai ka bu ha kani ka snem ka ba menta ka dei ka jing yaisha ha ka yeng ka sem ha ba kran shapang ka jing yaisha ha ka yeng ka sem ka don kam ba na ka benta jongi kum ki kristan kum ki khon ki jong ublei bangin don ya kani ka mensim jong ka jing yaisha ha bangi te ya ka yeng ka sem namar ba abangi te ya ka yeng ka sem ladangim don ya ka jing yaisha ka yeng ka sem ka jongi kanom ne kan pra namar ba ka jing yaisha kawan ra ya uso jong ka jing job kawan ra ya uso jong ka jing janai ka jing yaisha ha yeng ka sem kawan ra ya kata ka jing suk kajing ya it bat kajing ya long kawai kata kadai kajing yaisha ha yeng ha sem kajing yaisha kawan ra ya kata ka jing ya dei ka bajan ka close relationship ha ka family ka jongi ladangi don ya kani ka mensim jong ka jing yaisha bat haba kani ka jing ya dei ha yeng hasam ka don ya kata ka jing ya jan kawan ra ya kata ka jing babreu jong kata ka long yeng jong ka family ka jongi kawan ra ka jing babreu ka jong ublei ka bapen kup ha ka long yeng ka jongi ladangi don ya kani ka jing yaisha kata ka de ka jing yaisha ha ki yeng ki sem ki jongi ka badon kam na ka benta ka jongi bat ka benta ka balai ka long ha bangi don ya kani ka jing yaisha ha ki yeng ki sem ki jongi ka long ba ka yeng ka jongi ka family ka jongi kadap da kaburom ka jong ublei kata ka de ka jing yaisha hayeng hasem nang ta ka sap thim ka baar ka ba ka jiseng kan thei ka bu ha ka de ka snem ka mamenta ka de ka jing yaisha habangi tre ya ka kam ka jong ublei ka jing yaisha ha ka jing tre ya ka kam ka jong ublei kani kalong kabadon kam na kabanta jongi kum kinong ya tre ya ka kam ka jong ublei la kalong yangi ki batray full time la kalong ya kinong syarai balang kirang ba balang la kalong ya no ki batray mon sengubaha na kabanta ka kam ka jong ublei ka jing yaisha kalong kabadon kam haba Treya ka kam ka jong ublei ki don shibun ki jing ki don shibun ki ding pengkiang ka don ka por ka bangi sngo kum bangi do jing kermen kam I sei so ha ru em kam I don lat kumno ro henrei ha bangi don ya ka jing yasha kawan ra uso jong ka jing bah ki breu ki jong ublei ki nong tre ka kam ka jong ublei ki badon ha ka kten ka jong ublei ladangin pule ya ka jing long jing em ka jong ki ka ai jing ka yangi kumno bangin don ya ka ne ka jing yasha ha bangi tre ya ka kam ka jong ublei ujisu balong ukhon jong ublei ha ba utre ya ka kam ka jong ublei ha ka por ba udang don ha ka ne ka perthai kala wanra shibun ka jing kerku namar ba udon ya ka mensim jong ka jing yasha nang ta sa wepat unong tre ka kam ka jong ublei ya ka bangin pule na kanehi ka kten ka jong ublei kalong upol hi ubala tho ya kanika shiti shakinong Ephesus ya ka ba ula keren ba shapang ka jing yasha namar ba bangi pule ya ka jinglong jing em ka jong upol ya ka jing tre ka jong u ya ka kam ka jong ublei ngiyo I bahadukat no usha ki jing denjar ngiyo I bahadukat no ba ula sha shisha ya kita ki jing tenju
Hendrai ka ka ba penla yu ba unlong ubaya sya kalong namar ba udon yu jisu ka jing jong u but wat hado ba usya ban penrengkang par but sya set patok tang na kadau ba utre ka kam ka jong ublay kita ki de ki jing ki ba u ya kendo but ka ka ba sngo tenat habangi pule ya kan ka jing long jing ka jong upol kalong ba ka ai jing hikai yang ngi ba kumno bangin long kita ki baya sya habangi tre ya kakam ka jong ublay kaya rap yang ngi kaya rap ya kakam ka jong ublay ro bakan ya chaprang namar bahabadon ka jing ya sya kawan ra ya kata ka jing seiso ya uso ubabha nang tahabadon ka jing ya sya habatre kakam ka jong ublay ka jing ka ba kan jam mensim ka su thiet ba bad haba kala su thiet ba ka jing long mensim habawan ki eryong ki babunjat ki bawan haka jing ka jongi ki banget nginam kelon bat nginam ur namar ba kala su thiet ba ka jing long mensim ki jing hikai mo kila su thiet ba ngim ur ngim kelon kata kadai kas uso jong ka jing sya habangi trei ya ka kam ka jong ublay ka thiem jong ka women Sunday ha kan ka senem ka ba menta ka pen ken mau yangi bangin long barabor ki briu ki baya sya kum ki khun ki jong ublay lak along hayeng hasem lak along habangi tre ya ka kam ka jong ublay ha ka bakhado syo bangan penkut ya kan ni ka jingkran ka jonga na kaliang jong ka office jong ka je senggen thei balang ka jong ublay me khalia bat asam sa shisin pat ni ai ka jing khu blay kerku kerdo ya pi ki para banget ha po jong ka assembly bat kham tam ya pi ki balang ki balayo ban celebrate ya kan ni ka women Sunday ka women's week ka ba pila sedang na do sngi Monday bat kum juro ha ka sngi ublay ba ublay unang yo ban kerku ya pi ya ki program baro ya ki ba pinang yo ban mat ki jing kerku ka jong ublay bat kham tam baleng ba jong kan ni ka women Sunday ka ba menta usnem nganget bakan wanra shibon ka jing kerku ha ka jing syakri kaba kan jaman sim kan wanra ya ka jing ya it ya ka jing ya long ka wei ya ka jing sngau rit ya ka jing ya trelang ya ka kam ka jong ublay bat kanang ra shu shu ya ka jing ya senggen thei sa shisen pat nga ai kublay lang ya pi baro kam tam ya kitu ki parlok ki baju pet leng ba jong kan ka channel kublay shibon ublay unang ya ban kerku ya pi naka benta ka buram ka jong ublay amen.